Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Cũng nông mình khmat ngà quạ ban ban pao ya cái chừng snow ngam la ban shu snap ani ngam la ban sulong tao nong pika ya cái chừng long cuman apa kasih jungi kan yar kap na mi kipor ka ya kisngi ka jing bom shania ta ka sense of insecurity ka jing bom shngan ka sensar hakari bi jing ngi pai na ka dem government ngi pai na police department ngi pai jong cuman saudong ngà quạ ban kren ya ka khan nyu trik ha ko bedei ba ka jing kem jong ka mekhale police ya ki samut ki samana the na po moyong viewpoint bala ong ba la suspect la yo jingtip ba ki let ya ka bani kendu ya kita ki nongelam jong ka NSN ban let bani keren na ka banta ban let bani keren bani slok na ka banta kumdo bonora ita ka jing kala ban pen klan ya ta ka sing kenu ho leno hang ni posted ki jong tinga sngo adu ata ka banta nga so ban ai khoblei ya ka mekhale police bakala le ajong kamram henrei nga smulingo pa without conducting an investigation how would they but suspicion could be an impose part under such section klamda le investigation kani ga diga dak jingkali bale ka police department ka ya ani galenti ka ban wanra pa ga jing atatin ye babon ba ha ka state ibro ko bi nginang kwa ban don ga jing jan ka ba nginang kwa ban don ga jing dei pa ka jing jan ga ha jing dei ka ba jan ma ba ka police department barang juga por ngaku apa ke mau ba ngam sudan lodging namara aujar khatsan ki NSN ki lech podali ba government of India po jalam jong Narendra Modi prime minister but Rajnath Singh la welcome ki na ka bata ban pendek kita ka framework agreement ka peace talk ka jongki ha ka ba hadu bata kidang ya ta ka discussion abana kindet por kidang yo ya ka ban thung itu enter lokota ubadei utau nong uksiang u ek mishra ubari special director jongka IB aku pangalong lingo parngam sudan lojeng banong ba nakoi kalian ke NSN ke keren pisto nakoi kalian pang NSN kadang ye keren bagi kon samla kun ban pengklan yang seng no hani posti jungi kani ngaso bodi tang ka allegation ban yo lat ban yo daw ban kem ini kon samla ban khamtam yu Joannes lamare ubari popular figure mo ko mala banong di social activist bara ko jugo por ude brio bapan pawa ki views an opinion halo ni jing ja jong covid maybe kim not banong ya u bo de u conspiracy theories but mentala pun one part ban kem dang ni garanti tingnya up ki jing sha ngite bo jing sha ka sapau ngit scam ba ka kam ba ka police department kan le ho jo kamram namar ke iga bang thang kono bikmat ka lo mon ra ka jejan ba bat ke jing sha nya ha ka jing trek ha ka jugo por ko ban pen pau son pen kut balada ka police department ada ka mekhela government ada ki yo ia kata ka ada ka don kata ki evidence baka don sia kata ka jingi kedu jongki banyak keren na ka bentam pengkhanya tek seng no ken hon hang ne po state jongi so ba immediately una penslam pa ini intimation chapo ka Delhi number home ministry ba prime minister di bantuklar kumno ko kaliang nang ya ka pisto bar kumno ko kaliang pa nang persang ta jing sia nang community bangit scam tala shisna mu VKD ni pa dio pan kem hoi ukuran jingshan rega jikenti ju ukuran kawan ra pa ka thabu bakala non ra ka no ka communal violence ni communal conflict mono ba ban sim responsible nangit scam ba banle ki breu ki jongi hane posted tamba pi suspect pili kem pili haras pi suppress kani kan wan ra ki jing susi ban mon kanum poi shu ta ka jing bangin yo shu ta par kala lenti ka bangila ban chanya kham ta police department kita ni kentien ai ko